Kani kadai ke All India Radio Shillong ke khubor ban pulida ime barin kharshiyeng kimat bakongsan penbiang ke sarkar ya ki dawai babahabat khambit dor haki Henry Hajar Lai Spatali ki Pradhan Menteri Jan Aushadi Kendras kelengkari Uway ubriu na Nagaland ulayo ega jingpang COVID-19 bal ay jing sumari u ha Guwahati Medical College and Hospital GMCH. Bat larakhi ya ke Easter Sunday hinin kesngi da ki pat riunget Kristan hamigalia ringkat bat ka perthehi barok away. Kimat bakong ki khubor babanya. Ka sarkar ke liak ban penbiang ya ki dawai ba khambit dor haki Henry Hajar Lai Spatali ki Pradhan Menteri Jan Aushadi Kendras kelengkari. Menteri Khenda ka Chemicals and Fertilizers Manshuk Mandavia uyathu ba ki jaka bu dawai jongka Jan Aushadi ki treshi tamid batsni ban penbiang ya ki aka baro hakani ka por jongka COVID-19. Hakani ka jing pakhang ba arfu isngi Kinong ay dawai jong kini ki Kendras kilet a ya ki dawai babha bat babit dor sya upad ba. Laban yo jing tip ya kini ki Jan Aushadi Kendras lingba ka Jan Aushadi Suyam haki mobile. Ka sarkar pedeng kala pentik na ya ki jingdon bat jingdap jong ki mar ba kongsan baro kenthop ya ki jingdon kam ba man lagasngi hakani ka jing pakhang ba arfuis ngi jong kari. Ka jingetri lang jong ki nong shong shnong kari hakini ki khat khandai sngi beladep jong ka jing pakhang kala long ka bashit rembha bat om shim ladon kanu ka jing pentip halor ka jing duna jong ka jing penpoy ya ki mar bam. Baro kita nak try kam hapo ka jingalam jong Narendra Modi kila try bha bat pej ba onum dan kanu ka jing duna ha ki jing don kam bat ki mar ba mardi ha baro ki benta jong kari. Menteri rang ba do kari ula penlong lai tali ki jingalang bat ki menteri rang ba jong ki jilla ban pej thu ya ka jinglong jingman ba shisha jong ki nong tray ki bayat ke leng kari ban tray ki nong rep ki temen bat ki kenthe bat kumjuru ban pentikna ba ka jing ai jing arap ya lipo klurmut ki nong yo benta hapo ka direct benefit transfer scheme kan poi shaki la yo jing tip ba Nagaland ladon uwe ubriu ubalayo eg jingpang COVID-19 hadin bag latesi u ha Guwahati Medical College and Hospital GMCH. Menteri badai pej ka kwat kakya Nagaland US Pangyu Pom ulaong hakatwi dang step mentagasngi ba kaladon uwe ubriu had Nadimapur ubalayo eg ni jingpang batdang ajing sumari u ha GMCH Guwahati. Ulaong ba kinu ki brio ki blai kendu ya u kin habandon ha ka jingshong ka bamarway bat on khang ya ki kaptu kat ni ki jaka na ka benta ka jingyada la pentip ningkong ya kani da menteri ka squad ka kya jong ka Assam u Dr Himanta Biswa Sarma hinin ka janmit ling ba ka Twitter ulaong ba ha ka tweet ba ya uni ubrio lapha sa GMCH Guwahati na ka way ka hospital ba Shimet Hadimapur hadin ba ulapan iye ki dakishin jong ka COVID-19 Ulaong ru ba ulayo ya kani ka jingpang bat uladon ha pedeng ka jing sumar. Kipat Kristan kamigalia ringkat bat ka perthehi barok way hinin kasngi kila rakhi kasngi jong ka jingmi pat ujisu ya ka balatip kum ka Easter Sunday. Ya kani kasngi la rakhi ra kipat ringet Kristan da ka baya shimbenta ha ka mas bakhut bat ki way ka jingli anyam Easter Sunday da ka jingru blay na laki jong ki yeng ki sem lingba kilat pathai kubor kum ka YouTube bat ki local TV channel. Don kat tu kat ni ki belayo alat banyi shimbenta ha ka jing rakhi Easter Sunday ha ki yeng mani Henry don bun ki pat ringet jong ki balang bapher kila shuya penlong ya ki jeseng duai hala ki jong ki yeng na ka daw jong ka jing khang ya ka yat ka yeng bat ka let ka wan jong ki pat ba banya da na ka jing sapriang jong uknyang jing pang coronavirus 19 Kipat ba jong ka Megalia ringkat bat kathan chete lammi ngi kilayo ban rakhi ya ka Easter Sunday da ka baya shimbenta ha program bala penbet da ka sarkar jilla bala lam khamat da menteri rangba u Konrad ke sangma bat penbut da ka jing thangi ki mombati kum ka dak jong ka jing tali bat je jing kershan iwe pat ha ka ni ka por ba ka perthei ka shalen shop len share ha uknyang jing pang COVID-19 kat ba ka perthei Kari bat kejala kidang don hapedeng kejing ba kraw banyali persya ia ka COVID-19 kejala Megalia baru akuwe kalawan lang hinin janmit banduay na kabenta kejala kari bat kaperthei lingba kijing rai jong kejing duay kabla ay kerteng Megalia Praise lani ka Megalia kaduay ya kani glasdang banle da menteri rangba kejala u Konrad ke sangma bat ka All India Radio Shillong haka tweet usangma ulakhot ikinong shong shnong jong kejala ban penme ikimomati ban rai bat banduay na kabenta kejing yada ya kaperthei Speaker jong ka Megalia Assembly umet ba lingdo ula pentip babaro kin ripo mut kinong mikmat jong ka jilla kin a shipho na ka shispa jong ka tulop jong ki na kabenta shisnem sya ka Chief Minister's Relief Fund ula pentip ba on sedang yakani nadu shitareg uyayong
ulai kublai ki pat ba ka jela na ka benta ka jingetre lang jongki bat ongru ba ka jingjob jongki aka baro ka dei na ka jingetre lang bar ka jingishim benta jongki pat ba ha Arunachal Pradesh ki bor penya jongka West Siang District kilawan ra ya ka Mask for West Siang campaign ban penyo ya ka jingda khmut pat chintur ya ki briu ki bana ka ne ka than lasdang ya ka campaign da ka Arunachal Pradesh Doctors Association West Siang Unit da ka jingthmu pan pendukut ya ka jingebet jong ka ne ka jingpang ka Shrimati Swetika Sachan ka Deputy Commissioner jong ka West Siang District kalapentip basyan ka bor penya district kan sapenmi ka kendon ha ka baw an hab ban pendan kambet ya ki jingda khmut pat shintur baro ki office sarkar Nagaland kentup ya ka Civil Secretariat bat ki Directorates Hakohima bat Dimapur kin sedang trekam naduk menta kasni Henry ka jingwan jong kinong tre kanduna bha laong ka shithi balapenmi dau Chief Secretary Utemjen Toy kinong penyat bat nong pek jong baro ki tenak trekam ki diban pek ba kinong tre kin pen trekam ya ki kendon jong ka jing penjengai iwe ni iwe bat ompat shim ladon bat hadu menta ladon uwe ubalayo pang COVID-19 na Nagaland ka sarkar Mizoram kalapan long banhapan test bat ban petho bha yaki hand sanitizers ki balashna ha ka jilla hi shwa ban sam ni ban ki khnang bakin long ki babet pabiang ban pendon kam laong ki bor bari pet yaka kot ka khya ha ka sni sat jan yaki ni hapan test ha ka Food and Drug Testing Laboratory Zemawak ni ha Regional Institute of Paramedical and Nursing Sciences RIPANS kad kum ka kendon balapan mi nda ka tenat ka kot ka khya ha ka sni tho ding kani ka sarkar kalapan mi ru ya ki jing maham bang dai ban bia ha ki jaka patba khanang ban khang ya ka jing sapriang jong uni ukhnyang jingpang katu ki khubor ki lakut ki belawan chapi na ko All India Radio Shillong bat shwaban penkut ngin shu ai biang ya ki mat ki bakongsan pendiang ka sarkar ya ki dawai ki babha bat bakhampit dor ha ki 1000 laispa atli ki Pradhan Mantri Jan Aushadhi Kendras Kalengkari India uway ubriyo na Nagaland ulayo e kajingpang COVID-19 balay jing sumari u na Guwahati Medical College and Hospital GMCH bat laraki ya ke Easter Sunday hinnin kasni dakipat rewngit Kristan ka Meghalaya ringkat bat ka prathehi baro kuway hinnin kasni kani ka khubor kalawan chapi na ka All India Radio Shillong